Ngai khublei phi baro aga kerteng ba kyang tam jong tribe nong panim jongi uji sukres sashi sen ni pedang so bai phi baro shaga YouTube channel ga jongi hagdi ka por ni kwa ban wan shapi bat ka khtin ga jong blei habang yo i ki dak ki shen bat ki ayom ki baja ha ga berthei ladangi pet na ka Bible ni tip bangi em hagi sngi ki ba khadu te haba ga Bible ga kren shapang ki sngi ki ba khadu agi ba bon rukam ka dayngi bangin tip ya ka knang bangila man pen khre ela ga jong ka jing im te ni ga por ni idon bat nga i Pastor Gabriel ai khublei phi pastor ga por ga jong i blei Pastor Nathaniel bat bon sin pilayo i ga jing hikai ga jong i ha ga YouTube channel khat ba phidang don ha yin i kwa ban wan shapi ga ktin ga jong blei te ga ni sngi na do man ta ga sngi ka ni ga session ga baning kong ka bang ni kren bat i ha bi dei bat sngi ki ba khat do tingan bo lightly ki jing kali ha khmat ga jong Pastor Gabriel ha ni ga janmet ka bangan kali ka ban yarap lem yangi ban song thu ha dei ba kisngi ki bakhat do te Pastor Gabriel ka baning kong ka jingkali ka banga kwa ban bu khmat jong phi ga ni ka kata ka ktien ka bala dangiti bnya ya ka Bible ha dei ba kisngi ki bakhat do ka kata ka ktien habang ni puli ha dei ba kisngi ki bakhat do habang i batay kisngi ki bakhat do ka ba ka Bible ka ong syapang kata ka jingpuli ya ka dei ba kisngi ki bakhat do kata ka di ka jingkali ka baning kong ka ba senrap lang ya kata ka jingkali ka baning kong pat Pastor ga ni balai don kam yang iban smong tho ya ki jingi tho lepa ha ka Bible ha bai dei bat ki sngi ki bakhat do pila ban jubak Pastor Gabriel ni kata khublei shibon Pastor Nathaniel bat kumju ri phi baro ki bala ban page ingi lembaga ni YouTube channel ai khublei phi ni ga por nga kwa ban pen pau ka jing songo yo blei ba blei open la ingi kumni ya ka bangi la ban ya keren ha ka bade ba ki sngi bakhat do Pastor Nathaniel namar bangi em ha kita ki sngi tengi pek benia ada na ketin ke jong blei ngi em ha ki sngi ki ba khaddo na ki ba khaddo tam ba ketin ke jong blei karon man kren tie ngan juba be ke jengkeli da ka bangan pai ya ka pen pai ke jengmut per khat jeng pi sha ka ba artemati ka long balai ka ketin ke jong blei ka ong kumnien kani ka ba apostle Paul tho ya ke shiti sha Timothy bar ha ka jingalam jong mun siam bu kho jong blei ha ka jeng persat mun siam jong mun siam bu kho jong blei u apostle Paul u kodo lembau mun siam bu kho jong blei ya kata ka ayom bat ki por ba kumno kin long shwai ka ba ujisu un wan rong no ka balang bat shwa ya ka ba on pen kut no ya kene ka ya ka ba ngama phingi em ka ba ngi khot ka ya jong ka jingai ele ne ka ya jong ka balang la ne ba ka Bible ka ong ki sngi ka ba khat do to ka Bible ka ong kum ne Henry to tip ya ka ne ba ha ki sngi ka ba khat do kin wan ki por ba shitam te ka Bible ka ong philap itu ka tien ki sngi ba khat do ka tu ka tien khat do kawan na ka wei ka tien Greek asketos ka ba mot ka ba khat do na ki ba khat do tam nang tapat kisngi hang tu ka Bible kong kisngi ki ba khat do ngala banong ro ka jo ka por kitika ayom na kita ki por jong kita kisngi ba khat do ki long kumno ba apostle Paul ukran hang ni ti ngiyo e ki kitien eschatology ka bang kwa ban batay king dia ka wan na artli ki kitien Greek eschatology asketos and logi asketos kamot ki ba khat do logi kamot ke jeng puli le ne ke jeng ti benia ha ka bai dei bat kisngi ki ba khat do ngalaban bu ha gani gawai ke lenti ba pin sngo tho e gani ngalaban ong kum ne ki sngi ki ba khat do abangi kren ba ga Bible ga bu en ke tin asketos ka momot kum ne ka tayo le ne ke sngi ka ba khat do jong utayo ke sngi ka ba khat do jong ubenai uba khat do jong usnem te kata ka jingmut ka bangi yo ha ka pai dei bat ki sngi ke ba khat do te pinong kam ban su thu ba men sim bu kho jong blei lamba wa apostle Paul u kdo ya ka ka ayom ma de ka por ka bang ngama phingi em bat kumno ba ka kata ka ayom ka ba khat do tam kan long kumno ka kata ka ba Bible ka kren bat nga kwa ban pen isu so European ka tin ka jong blei ka ba ha ka bai dei kum bai ong i Pastor Nathaniel maneba baleng iron kam kum ki bangai kum ki khun ki jong blei bat sngo thu ha ka bai dei ba ki jing ya thu lu pa ha ka bai dei ba ki sngi ki ba khat do to nga kwa ban ye kren kelum lang ha ki ka por lesing an ai ki kat tu kat ni ki lesi ki points ya ka ban ya rap ingi ha ka bai dei bat baleng iron kam ban study ya ka jing ya thu lu pa bat balai karong kami ban sngo thu ya ke jingi thu lupa ha ka Bible ha ka bele ba sngi ba khado
to kabaning kong tam ka pirong kaman snow to ha ka bade bagi jing to lupa ka ni Pastor Nathaniel bade pirang barok ki ba pe engi lam baga ni YouTube channel lipo percent jong ka Bible ka dap de ka jing to lupa sudah Wow. lipo percent ka bumot na lipo percent ha ka Bible ka de ka jing to lupa ka bumot ka ni ka de ka kabalong kraw haduk kata-kata ha ka bade hagtin ke jong blay na marka Bible lara lang siya tu ipi kandiat ba wat utray jeng yu Jesus Christ wan kop ke jeng long brio bola pendep kata ke jeng tu lupa ke bala nabi tu lupa haga Bible lamba ki prophet sa testament ka borem ba kumno Jesus wan kop ke jeng long brio bot kum ta ke baro haga bay de ke jeng im jong Jesus ti life percent naga Bible kadega ba dap de ke jeng tu lupa to na kwa bangan yalami pisha ka we ka Bible haga ba ar Timothy ka long balai ka ka ba khan riu ka Bible ka ong kum nes ka pa ka ong ka jing tho baro ka long ka bala prasad man siam do blay bat ka ba man toy ka jing hikai ka jing sneng ka jing penbet ka jing penmelian ka ba ka hok kanang bo briu jong blay unyo long janai habala pendap biang yu sa ka jing le ba baro ti halakan top lang han ni ke jing tho ka bomot wat ke jing tu lupa ha ka bagi sngi ka bakat do kala ban hikai ngi kala ban penbet ngi kala ban sneng ngi kala ban penmelian ngi sa ka hok bat ka tin ke jong blay ka ong ba kala ban penjanai la ni ban penlong ramba ya u banget ni ya ki banget ha ka ka bari jong blay laring isu tu wat ikejing tu lupa ha ka bide bagi sngi bakat do tiga mot nyem de ban kenran dien ya ka bang ide ban don ke jing angnot ya ka bang ide ban ti banyak na ka tin ke jong blay ban wat ayu ba ka Bible karon ban kren ha ka bide bagi sngi bakat do namare ke jing long pura jong ke jing long man siam jong pi ka ba pi pin roy kadai wat ka ba pin so tu ikejing tu lupa ru ha ka bide bagi sngi ke bakat do mo ti ketika ni ka way na ka jing lamprang ni ka sngi ka bangia kren na ka ni ka spor ba kanya rap ka jing im jong ajong pi bangirong kam ban snow tu na ka Bible ka eba ka Bible kran man kren ha ka bide bagi sngi ba khat do to ngan penpuli pi sa ka bagi khot na ka tien jong blay kum kan nong rem ha ka ni ka por phai bat nga na ka ba ar Petros kan long ka ba ning kong ka khot ka ba khan riu hadu ka ba ar phuwe ngan puli ka ni ka khot na ka tien ka jong blay to ka Bible ka ong kum ni kan ba ar Petros kan long ka baning kong ka ba khan riu do ar phuwe ka ong ni namar ngin shim labut no iki purus kam kai bala taunang sianti men bangila pentip hapi ya ka bor ba ka jingwan utrai jong yu Jesus Christ heneng ila yo long kinong yo I ya ka jinglong buram jong u dukat ka khan yo ko namor ula pediang na ublay ba ukpa ya ka jinglong buram ba ka jing pendan buram men balawan kat ka ni ka tien ha u na ka buram ba kraw ba ten shine unie ulang ukun janga uba iet ha ubanga snow bae ti ka ni ka tien ngila yo snow mangi baka da wan na beneng menbangi ya don lembat u hau tau lum bekentang bat ngi don kata ka ktien ke jingya tulupa pinam ka Bible ko amba ka ktien jong blairu la khot baka de ka ktien ka jingya tulupa tinga kwa ba pin bat kata baka Bible ko amba ka ktien ke jong blai dala dihi ka de ka ktien ka jingya tulupa bala kampen skem haga ba pile bha haba pi penshash korya ka kumba haga syarak batin shany haga jaka badum tat undakan mi ke sngi bar ulur syai unda mi hagi doknot jampi dekat ke ba arpo war proy ka omni habang pitip shwai ke ni ba omdan ke jing thu lupa na ke jing tho ba khoi ka balong na ke jing batai ubriu hi namar omda ka mon ubriu lawan ke jing thu lupa menno menuruendre ki briu kila kren na ublay ken habalapan ki ya ki daw man siya mukho jong blay mo kamot ka ktin nga jong blay ka amba udi man siya mukho jong blay mo uba prasad man siya makinigin nong to ni bawat ban krenru ya ki jingya tulu pa ha ka bay day bat ki sngi ki bakado ka banga mapingi ementa tika ege banga ko abanong ipigre gani shibon ke mo Pastor Nathaniel ngi yu I baga ja ka protei shibon ke ka ba mo ka bangi yu I dalaga jong ki kmat ngi yo snow dalaga jong ki score ya ka jing pendep ya ka jong ktien ka jong blay nga kwa ipi bin so thu ege ga way
ba phim don kam ban shep tieng kum ki bange phim don kam ban ban ir la ni ban don kata ke jing bam sngo shngain ya kata ka por ka banga ma pingi em na mar ka ktin ke jong blai kala bi thulu pa ha ka be de ba kata ki sport ba ki ayom ka banga ma pingin em mo tinga kwa ba dong yu pi ru kan ni ki ba buon ba ki bru ki thulu pa bat ka de ke ka bangilong kam ban họ nghe nông kamban bishara ke jingi thulu pa hre nga kwa bani thu ke ni ke we ha ka bari ke jingi thulu pa snga pa ba ka ktien jong blai dala dihi ke ka ktien jong ka jingi thulu pa ti ha ba pi pulien ga bible ha ka bari ke jingi thulu pa ka dia rap ke jingi mzp ban snow thu ha engi don ha ka bari pa ka por bat ka ayom ba ka bible ka dai thulu pa ka ktien ke jong blai to ka ta ka ka baning kong ka bang kwa ban lamprang ye pi balai % jong ka bible ka dai ka jingi thulu pa kabut la da phi ongum ta Pastor Gabriel lai 4% na ka bible mo kadai sha phang ka jingi thulu pa ka ba kan thop ru ka jingi thulu pa ki sngi ki ba khat du amen upol ong ha ka shithi jong ung shi ki solani ya ka bang ya ki bang ek so ba ma nga ba ki bang ek kim dei ban yo thia mo ni dei na ka jing shai ka ba mot la da ka dei lai 4% na ka bible ya ka jingi thulu pa ka mot ka don kam yangi ken ban tem yes kamut nim dei ban sa umdum hari ka ni ka jingi thu lupa ka di ban yarap yangi bangin song thu ban pen kre ela ka jong ka jing em amen kum ong mo phi mo bat bangin song thu ru ha engi don amen mo pasa yes kamut kade kata ri ba soto na ba na soto na ba ya ka jing ong ka jong phi ba ka ktien jong blai hi dala di ka jingi thu lupa kung ba bun sien ho kani kam dei ka bakla mo pasa nga shukwa pan jing mut na phi ban snap i ka jingi thu lupa jong ki brio jong blai kam nei ka bakla yes ang rain palat ya katang di ban pet ya katien jong blai bagala de lupa ka jingi thu lupa yangi amen mo kung buong phi correct ngirong kaman bishar ya ke bala kren ka ta ka we ka bala rangi snap ru ka jingi thu lupa na ki brio jong blai ha ka brio ka ayom ka mangingi em ngirong kaman bishar ka na katien jong blai na marumun siembu ko jong blai unum ye thu lupa tam ye ke ba ka ktien ga jong blai kala da ye thu lupa na maru ding mun sim ko jong blai da la diu bla prasad mun sim ga ni ka ktien jong ga jing thu lupa de ka ta ga de ka we ka bangi kum ki bangai ro ka ban so thu na mar pi in em ki ba bon ba ke jing thu lupa ka bible ha ka ba de ba jisu ha ka ba de ba ki ha ka ba de ba ka pertai mo ki ba bon ngin se kren ka ba ki sessions jong ki sngi nang wan re ye skwa ban pi ki ba bon ba ke jing thu lupa la pendep ye ki tiga mot what kijing thu lupa ka bre bagi sngi ba khatlo on pendap yeki amen lanang pendap yeki on pendap pura ru yeki kum baga ktinga jong blai ka nomor ba ublai jingi du ublai ya ka ba ula kren on pendap ka ktinga jong blai ka ongum ta mo he is dei uba shukor hande on pendap ya ta ka ba ula kren na ka ktin jong u lamba ki no ya thu lupa lamba ki apostles but kita ki shakri ki ba khoi ke jong u amen ngangi phisai ba ka jing batai ka jong ipasti Gabriel ka janmen ila batai ka kantien ka bangiyo abangi puli ki sngi ba khadu ka eschatology mo but ila batai ba lai 4% na ka bible ka dei sha phang ka jingi thu lupa ti haba ka dei ka jingi thu lupa don kam yangi bantem batai ka dangi wan japi ni ka janmen ong ban pentiang ye pi ko ki ba e ki jong blai hanrei ban sngo thu ban yarap lam ye pi ba pen kre na mar kumba ka bible kala de ye thu lupa ka jingwan long briu ka baning kong ka jong jisu kala pendep kala de ye thu lupa ru ye ka jingwan arsien ka jong jisu kan yai pendep bat ni don ha kata ka pateng mentamo beli shibon Pastor Gabriel ka jingkali ka ba ar nga kwa ban bu akhmat jong pi Pastor Gabriel hakabai dei bat kisngi ki bakhat do bon ba nangingi tip bangin haban puli ya ka kitab jing penpau yes to ya ka kitab Daniel ngin siya pet hadin mo Pastor Gabriel hari bon siya ngin haban pet ya ka kitab jing penpau namar ba ka don shibon ka jing tho hakabai dei bat kisngi ki bakhat do amen tinga kwa ban kali pi khandiat Pastor Gabriel ka jing kali ka ba ar ka jonga ka ai ka benta jong ka kitab jing penpau kaya ka benta jong ka kitab jing penpau hakabai dei bat kisngi ki bakhat du manula tho ya ka bat kaya ru ka jing mot jong ka ktien jing penpau Pastor Gabriel pan ong biasa sisien ya phi baro kaya ka benta jong ka kitab jing penpau hakabai dei bat kisngi ki bakhat du manula tho ya ka bat kaya ka jing mot jong ni ka ktien jing penpau Pastor Gabriel kulishibon Pastor Nathaniel well ka kitab jing penpau ngan batai khindiat mo ka way na ka jing mot jo ki ba briu ki ba bon ba ngan puli e pi artli ki de khot agane ka sngi bakan nong ka jing rap balara pi puli ki kitab jing penpau
ke baka Bible ko ang nado ka basdang pat haga bakut juga kitab jing penpau ayu baka Bible ka remen keren tengah kwa ban puli syo ki kitab jing penpau kan long ka beningkong kan khot ka beningkong hadu ka balai na kwa ban puli ya gani kan khot na ka kitien ka jong blai bahkan syai ka jing mot perkat jengi mo namar ka bon ke sya manoi pilu ya gani ba ka kitab jing penpau kadika kitab ka bala na pipuli benya na pipuli benya ba pin i lightly ke ngan syong kutub lightly ke bon ke na lightly ke bamot ka don ha ka kitab jing penpau ya ke ka bala dep ya ke ba jaman ta badi ke ba saja mo ka past present and future dikata ka de ka we ka ba pirong ka masung thu ba pipuli ka ktin ga jong blai ba pin pia ba ya ka ktin ga jong blai ba ke ka bala dep ja ke ka ba jaman ta ba ke ba kan saja namar nga kwa masung thu ya ke de ka we nga kwa pin so thu ini gawai ba ki jong jing ha ka bre ba ka jing thu lu pa jong ktin ga jong blai ka poru ka don ka jing de ka ba jan bha ba ka jing pendep ya ka jing thu lu pa kum ngai nuk sai pi mo ngai nuk sai pi ba ka por blai ngom ta balarang impat poi ha ka ta ka por jong kata ka jing pendep jong kata ka jing thu lu pa nginum yo I da lagi jong ikmat nginum yo sngoru ya ka bangin jalan ni ka bangin yo I namar bon ba ki brio ha ki spas nem ke ba menshwa kila yo sngo bon ke jing thut lupa handai namar ba kim pat em ha kata ka ayom lele kata ka por ya ke jing pendep jong gitu ke jing thut lupa kim da sngo thu ya kata ka baladep nem kata ka jing thut lupa mo handai ka kwa nong I phi ba ngi em ha kata ka por ba ki ki kyar ta were ke jing em jongi ke jing mut jong along ba ke jing thut lupa lanang pendep ngi yo I ka ba ka Bible ka kren bakalas dang ban pendep namar kapor kaya rengkat bagajing thot lupa mo ngalap nong kumni time itself is prophetic ne kapor dala dihi kalong kaya thot lupa ke ban sawan mo te kata ka go bai tingin ne puli kinda kitab jim panong mani kon khat balai ka Bible ko umni ka jing pen pau Jesus Christ ya ka ba ublay ula ai ha u to snga ba ka khot ka ban ning kong kong pas Nathaniel ka jing pen pau u Jesus Christ ti larama phi puli ka kitab jing penpau ini di lightly de khat ka phirong gam ini lightly sembo ini kentien ka phirong kam ban sno thu ba ka de ka jing penpau jong u Jesus Christ amen kam de ka jing penpau jong syaitan kam de ka jing penpau jong merat klau kat kita ki kan thup ha ka kitab jing penpau henry ki babun na ki jing thu lupa ka David ika jing thu lupa ha ka bre bar u Jesu ka balang jong mo ba kata ka jing long kli jong long try jong Jesu halor ke baro the triumphant Lord mo uta try jing u ba job u balong halor ke baro tiga Bible ko ang ka jing pen pau u Jesu Christ tiga ni ka ktien jing pen pau ngan batay kini kawan ka ktien Greek apocalypsis kabamut kumnis ka ba kalong kumba kadon ke ka ba shalindet jong pi mo handai phimla ban yo I ka na mar ka dong ka jingka ngala ban ba le si pi kwa ban pe lembai ka yet handai ka dong ka perda mo ka perda ka ya ka ba phimla ban yo I ya ka ta ka badon shate sesilian mo ti kamut ba na mar ba phim yo I baros ka ta ba kamdon kadon handai na mar ba klempat penpau phimla ban yo I ka ta ka la dep don lupa na do menno mo tiga ktin jing penpau ka mut kum ta ba ka Bible ke tu ba u Jesu lamau angel jung penigini ke jing penpau yo Yohanes ha ka por ka bodon apa daulen nong Patmos mo ha ka por ka bala bu yu lambau tu u Roman emperor u Domitian udan hantu namar kata ka jing nyek ka jing hau Jesu berkata ka mo ka u yalap ka gospel hane siap hai ka ni ka we ka de ka jing penpau ka bamot ya ka bala buri ya ka bala ka mentala pli wangi ka pangila ban yo I kum bakalong ya ka bala ka kala long shai menta ngala manung kum ta bam don shu ka jing dom namar la penpau amen di ka de ka jing penpau jong u Jesus Christ batagana ba philek ban puli ke kitab jing penpau phya blek da ka do no panong try ngatip bala nga puli ke kitab jing penpau ka de ka bangan so thu yamni ya ka ba u Yohanes u I u Jesu ka ti ka man ga jong kupa
ndai ba jisu ba pera ba Yohanes ula labi u jisu ha ka jing long do jung mun chwa ka prate hene ka ni ka de ka ba u yo i ka jing pan pa ha ka ba u jisu dan ha ka buram ka jung u happening ba kumno yo i ba u jisu long ya kata ka usong ka ketiga man ka jung pa ko murang ba leng do mo yo i kita ka buram ka jung u jisu ba umpat yo i meno ta ka daw ka de ka jing pan pa ya ka ba u klempat yo i ha ka jing long do ka ba u dan baru jisu ka prate mentah ha ka prate ha da u mensiam bu ko jong blai la plewang ya ka mensiam jong u ban yo i ya kita ke ba kenja mensiam ha ka prate ka ba kenja mensiam ya u jisu baran ha ka ket ya ke ba u yo i ka ba u jisu u pen i yo mo tega dekat ke ba ar ke ba lai ko ong ni han puli ngal so tana pala igini Pastor Nathaniel wong ni ka jing pen pau jisu Christ ya ka ba u blai la ai ha u ban pen i ha ki shakri jong u ya ke ru ki ba dei ban jalong shen ban pen i no ya ki shakri jong u ka bot mangi kum ki shakri la ban kmi lenti bangila ban snow thu ki kitab jing pen pau ki ba bon ma ki bru ki ong o ka pala ka kitab jing pen pau ban snow thu o nga tieng o ki bon pala kita ki nga kwa man ong gi pi u blai unum ai ngi ka balang ka bangi un pen kulmar jing mot ngi u ai ngi ya ka kitab jing pen pau bangila ban snow thu but u ai ka ktien jong u yu mun sem ko jong u but ek baro ban ya rap ek jing ban snow thu de ban pen kulmar jing mot wat nom nge ki bru ki ong kum ni bala la pi puli ki kitab jing pen pau ki ong ngati kedai pastor kata ngati nga puli kitab jing pen pau hanai snapa ngan puli pi ki khot ban ko ko balai kedai keni ki de khot ki le kita ki nong rem ki ba u apostle Yohanes u tho she ki banget kam tam u tho ai ki ga ye ga baro ko wei ban ai she ki to ki nyotli ki balang ke ban po Asia Minor mo bar ha ka jo ka por Ukraine ngiru menta mo snapa ong kum ni ya ke ru iki badai ban jalong shen bar haba ula pha du angel jong u la pentip ya ka hu Yohanes su shakri jong u bla pla ya ka ktinu blai bar ga jing plau Jesus Christ ya kita ke baro ken ki ba ula yoi dekat ga balai ko ngum ni sok uta uba pule hallelujah ka ba blessed is the one who reads but kita ke ba yo snow ya ki ktin jong ka ni ka jing ye tholupa but kiba sumari kita ke ru kiba la tho namar kata kaya kala jam ngap hai gini go wai kumno phila ban sumar aka lara phim tilas lara phim yo sngo mo kaba mot phila ban sumar aka phila yo sngo na ktenu blai but lara phi but the Bible ko ong ba phinlong ubla kurkhu lara phi puli but pi yosngo ya kini ke ktien jong ka jing thulu pa hallelujah tinga kwa ba nong pi wi khon bi jong blai wat num puli ke kitab jing ban power ke batien ke besmit na kwa ba nong pi usoita un le kat bala ban khangla de pi ban puli ke kitab jing pa bale namar ha ka kitab jing ban pau ngi i ya ka jing kot jong u kan long kum no ngi nyu i ba ya ka bom jikot jong u kan long kum no ma unan ha ka pung jong ka ding ne na ka ktien ke jong blai ong ba ule kat balak balai ban pen klumar jengmut ban pentingi ki brio ba kim dei ban puli hana sha ba no ipi bangi em ka ayom ka bangi don kam ban smutu ya gani ka kitab jing ban pang ngilong kam ban angut bangin study ngin pan bor no musim ko jong blai ya ka bangin puli ha ka bede bat kisngi ba khaddu tingan puli kindiat jing ban pang ko long ba ar ko ar mo ban ipi ya gani ki khat ki ba khaddu ka ba kalau ngaba arpu ar pa yan puli pi ka ong ne khat ngaba khat phra ka ong ne skam pa ka pan kut kum ne nga phla wei pu wei baro uba yo snow ye ki ktien jong jing yo thulu pa ka ni ka kita la ra wei ru unda perlang hakini ublai un perlang ha utai kita ki jing yap them ni ki bala tho ka ni ka kita dia la dau no ru un shimno na kita ki ktien ka kitab jong ka ni ka jing yo thulu pa ublai un shimno yu na naga benta jong una uding ke jing em bat naga taga nongba ka ba khoi bat na kita ki eru ye ke ba ula tho aga ne kita utau ba apply gini ki eru ong shisha nga one kloy amen to one try jisu mo la da kren lupa ula pen kut lupa ru ya haka bede bat ka ni ka kitab jong jing tho lupa bede ka jing pen pau ba ngem de ban pelang haka ngem de ban pendunaru ngem de ban krentam ru ik baga ktien jong blai kala dap tho
Ti kata ni ka way ka Bible ka dap ong lupa. Ti ki ba bon ba ki jing hikai ha kini gisni pas Nathaniel ha ka beribat ka kitab jing penpau. Nget bo bleu nya rap ka jing im jing ha kini sessions ka bangini keren benia na ka tin ka jong blay. Ba ka kitab jing penpau ka kitab ka ba blay u ai ni ban pen kre ni ban ai ka jing kermen ni kumno ba ka lawe jing ikalong. Amen. Kam day ban penting ban pen smith. Amen. Ya ka jing im ka jing. Amen. Kabumot day na takadaw, Pastor ba, usaytan ukhangat yengi ban puli gani ka kitab. Naman katho siya pang kalaway ka jongi. Katho siya pang ka ban sadya. Amen. Panmatlai bang inumtip mo. Today. Henry kung mo piso tanag baba kaday yengi ban tip habag bat ka Bible kung balong bala ka kuyu tawo yo asngo bat mabat. Ya ka katiyan jong ni ka jingi paso tanag na pasta. Ngin pankot no hang ni ka first session ka jongi. Kani tang na jing sedang no kana sultan nat pasta ban asngo wiki aka. Yai pet yai up bat ni ngin nang pha shapi ki sessions ki jongi ka jingkali ka bakhat do pasa shwa bangan pankot no ani ka hagani ka khlip mat ba ani ka por. Habang iong gasngi bakhat do mo nakshukwa ban klipi namar ha ka Bible ka don kaya ni ong ka dispensation mo menno pastor kaya jung ka bagkisngi bakhat do kasda nang bagi beriu kentip ha bagi puli ka Bible menno kasdang kaya jung kisngi bakhat do plan batay kengget ya ka pastor Kulay sibon pas Nathaniel. Ngan pai kan dia chaki kam ki apostle golong baar. Nganget bagani ka deka way ka haga por ka ba u apostle Petros u yalam. Haga sngi Pentecost u ngeni ki kitien. But nganget bagani ka deka way na ka indication na kita way the cut Bible iba pen iengi sibon ki cut Bible. Hada ka ni ka deka ka kitien ka ba u apostle Petros open scam ya ka ba u Joel unong ya tholo pa u tho kani rupe ka dege open scam ya ka jing ya tholo pa mo scam pa ka Bible kong kumni kalau ba ar khat ba khat sa kong Henry ha ba Petrus le yeng lem ki khat we ngot ula penjam ya la ka tiam ula ya thu ki ko pi ki rang ba Judea ba pi baro ki ba Shanghai Jerusalem to pin tip ya ka ne ba tu sha skor ki kitien jonga na ba kini kim bu ai kum ba tharai ma pi Henry kadang shipor ka sngi bat ngitip ba kani ka por ka ba ki ba bon ba bagi senran hadian bagi lamat ke jeng pen baptis umun sim ko jomlei kala zaman kren ki we par ki tliet hapor ka bagi na ka kamra ka ba shaneng ki ki shispa at hongot ki ba bon na ki rangba niam ha to ka por ki la kulmar ba ki namar ki mot ba ki ni ki senran ki jo jisu ki la buat mo henry Petros u jubab ong ni ka ba khan ri henry kan ni ka long kata ka bala ong da u Joel unong ye tholu pa samba kan jaru haki sngi ki ba khadu ong ublay bangan teno na umen sim jonga halo ka do baro tiki kon chenrang jom pi ki kon kan te jom pi ken ya tholu pa bar ki samla jom pi ken yo i ki jing tho pa bar ki temmen jom pi ru ken pos niu ki jing pos niu bar halor ki shakri jonga ru chenrang bar ken te ha ki tiki sning an teno na umen sim jonga bat ken ya tholu pa